Kubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Kipulat ka East Giant Hills kilayo kya mahdu khatlai ngut kibrio bakuntop ya lai ngut ki Nongtrei ka Meecl Energy Corporation Limited ha ka bayade baka jingja hasnong Rymbai ha ka baka Ïing jong rang ba hasnong Barim kala Shah Wiang ding ha ka miet jong ka pratrek uluber arhajar arpulai hau kurwo kubor bala pha ka singi tho ding USP ka East Giant Hills ujakpal sing dhanwa ulai tho bahagapor kumba shipau sa pusan men miet jong ka pratrek uluber ka Ïing sa orang ba hasnong Barim ka Rymbai Pala Shah Wiang ding da ka jing tmu ban shim ye ki jing embryo bat ban pinjulor ye ki jing dan jing em kani ka Ïing ka dan ha ka snong Rymbai yaw pensin ha kani ka jing ja we ubrio pala tip kerteng kom udeshim o lamurong arpun rius nem karta pala Shah kem he ki pat ba ha ka por pa Wiang ding ya ka Ïing urang ba snong Barim udeshim udei na ka snong Rymbai senrang sakhan nalor kata USP ulaya thuru bakidan laingut ki Nongtrei katanat Meecl Kibala Shah kem bat kini ki kentop yo hey salon dekar na Rymbai senrang sakhan u Elias Wiang na mau kerwan bat u rishat lang bare na ki musnyang hajuai kipulet kila keno bakini ki laingut kila don kti ban yarap ye ki runar kibala let thang ye ka Ïing rang ba snong Barim da ka ba plip ye ka boarding ha ka snong Rymbai kiwei pat kibala Shah kem kilong u Bakstar dekar laipu arsnem Cherish me dekar arpulai snem Ebor lang Nongtrei laipusan snem, Emerson dekar arpusan snem, Roy lang dekar laipun riu snem, Henry Shangpung laipu ar snem, bad uthinda lingdo laipun riu snem, kibadai nagasnong Rymbai senrang sakhan. Menta kasengi kipulet kila kemno yo kuleten suciang arpunyo snem karta, bad yu November dekar arpusau snem karta, kibadai na Rymbai. Halor katay ka jingja kipulet kila pendrung da ka jing ujor hathanat klirian, Bat ka jing toket ya katay kibala Shah kem kadang yad ban wat ya ka daw bat say kiway pat kibala don kiti ban selah.